ka step ka babha bat ka bakmen ya phi ki hap ki barit ki bapet ya kani ka program jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawroh ligba ka YouTube channel jong ka balang. Sa sisian pat nga aingo U Blei bangiyo pa ya kani ka lat ban penlong ya kani ka online service jong ka Jingiaseng Khynnah. Hap barit ngin sedang no ay kani ka jing syakri ka jongi ha kani ka step da ka ba ngin yarwai ka jing ruai ka basan punyo na ka kot jing ruai khynnah. Bansan hajeng sisa kumji suman kasngi lajeng syai bangin pentaba lenter jing jongi kumji ngakwa banlong kum Jisu yiit yungi kwa bansan kum uman kasih hajing it yi kwa ban yai kum Jisu man kasih ban kring kiwei shalen tikem lenter jing jongi kum Jisu ngakwa banlong kum Jisu kwa bansan kum uman kasih ikwa banle ikam bapa kum Jisu man kasih nang ban penpiang sembai bapa lenter jing jongi kum Jisu ngakwa banlong kum Jisu yidungi kwa bansan kum uman kasih. Hakani kapor ngin yo asngau pat ya ka jing puli na ka ktien ka bakhut ka jong U Blei bat hadien kata ngin yo ya ka jik duai hebret sngewbha ka ktien ka jong U Blei ka angkum ni hagani ka step ngan puli na ki sam ka bakhandai phawar ka khot ka baningkong bat ka baar ki kintien ki ba angkum ni kalong ka babha ban aingu ya U Trai bat ban ruai ki jing ruai ya ka kerteng jong me a uba kli tam ban penbena ya ka jingle is a jong me men step pat ya ka jing shisha jong me man ka miet to U Blei un kyrkhu ya ka bapuli bare ka basha skor ya ka ktien ka jong U ngine khmat jong U ha ki jing duai ngine duai kukpa jongi baha beneng ni aingu ya mi atrai namar ya kani kalat ka bami pli kum ka Jingiaseng Khynnah bangin yo ban penlong ya kani ka online service jisubian isne bandalam dan ringkat bat kani ka jing syakri ka jongi adu ka basdang kumni adu ka bawai no abaki ki bangin yo ban pendap atrai ba iet kan long kat kum ka jingelam umen siam bakhut ujong me danlam dan ringkat ru atrai ba iet bat Nongkren iban sayo ban plai ka gerteng ka jong me atrai ba iet
danem dan ringkat bat I atrai kyrkhu ya ka kubor ka bama I in sakren bat pen kentang ya karu atrai baknang kan long ka jinghikai na ka benta ki hep ki berit bakan long ru ka jingmentoi na ka benta jongki na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi isen eru ablay bendalam dan ringkat bakani ka ri ka jongi atrai ba iet ka badang shalan shop ha kani ka khalam jisbe dukat kini ki por ki bamenta ki ba kum ki khna ngimpat yo alat atrai ba iet ban rung sha ka yeng ka jong me ban long kita ki ba ningkong ban yo rung ha ka yeng ka jong me atrai henrei to play ke lat ka lenti atrai ba iet bat to weng no sha shiliang ya kani ka khalam atrai ba khnang ba ngin yo ban rung ha ka yeng ka jong me ban yo ban shakri ban yo ban mani ban yo ban roya roy ka kerteng ka jong me atrai kum ki hep ki berit Mawroh atrai ki pop ki jongi ki bamangi ju pen sngo si kaman ka jong me sngo ru ko bai ki jingduai ki jongi ki shakri ki barit bat ki bopop na bai ki ni baro ngi pan ha kerteng Jesus Christ nong penim jongi amen. Hakan ya kapor ngin yo sngo no ya ka kubor na ka ktien ka bakut ka jong U Blei lingba imes pahailin Makdoh kum ka jing pen ithu imes pahailin Makdoh ilong hi id khot jong ka balang Presbyterian Mawroh but ni ai U Blei ya imes pahailin Makdoh ya ka jing pelat por ka jong I ban yo danlem dan ringkat but ni hakan ya ka step tu U Blei undanlem dan ringkat but pi Gong pahai ba kanu ba pikran ha kan ka step kan dei shisha lingba ka jinglam jong U Blei ka kerpat ya imes pahailen Makdoh ba in sngewbha ban shem ya la ka benta sha bangin ya chkaman tu ki pendem lang ha jingdwai ku khpa jingi ba bening sai sin pat ku try ju sungi wan hadan jong me kan ka por ni khot kerpat ik jingyalam ga jong min sim ba khu jong me bon don ring kat ba kan ka jing shakri ga jongi nadu ka basdang hadu bangina la ban pendep ko pa bangin gates kem kan long daga jingelam umin siam ko u jong me ha ka teng Jesus Christ ngadwai amen ha ka banding kong nga pen pau ka jing sngongu U Blei bladan ringkat bat ngi mar bula ayingi ka lat ban shakri u ha ki por baro kumju ru yaki khot bat yaki nongket kam jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Mawroh bat ru kerpang na ka benta jong pi ki hep ki barin ki bala ban yo I ban yo sngo yanga hakum kani ka por nga shimmi kani ka lat ban ai U Blei ya philang baro ha ka kerteng ka ba im ka jong tribe unong pen im jongi u Jesus Christ kaktian ka jong U Blei ka long ka ba phla hadu kata kata bat ka long ru ka ba ayangi shibon ba ki jing hikai bat hapo jong kaktian ka jong U Blei ngiyo I ban ngiyo sngo ru ya shibon ki kular ki bangila pan shem haktian ga jong U Blei henrei shwa bangan ya thu ipi ya kita ki jingja ki ba phella ba de kita ki kular ki ba bo ba ki ba tho haktian ga jong U Blei nga kwa shwa ipi ban bu ya ka wei ki jingkli nga nge bo na pedeng jong pi pitem u usdie le se la da don ki bam tem u usdie ya usdie la jupadan kam ban pom dieng ya ka klia ga jong usdie lashna de unar ba de jingbat pan lashna dagi dieng tiang news dia namar ba udon ibenta balong nar lada I hap utaus dia hapo pitharai utaus dia un per halor ne un ngam shapo ngange barong itim ba us dia un ngam shapo ndai ba khia tang ka plastic la ni ka kot kila ban per halor henrei ka bas ngok phla bha ka tien ga jong U Blei kaya thu yangi ba us dia anda ba ha ba po haka jaka ka ba unsa unne cha po henrei uper pat shalor bat ya kata ka jingja kata ka bang ong ka phang us dia mo ka jing per ka jong us dia ha halor jong ka ni ko ngila ban shem de na ki kot tulie lani de tang ka jing ya thu khana henrei ngi shem ya ka na ka tien ka jong U Blei ka bangila ban shem na ka testament ka barim jong ka kitab ka ba ar ki sim ka nong ka ba nriu ka khot ka ba ningkong hadu ka ba nyong sngap ha mo ngani thu khana ya phi shphang ka ta ka jingja ka ba skong phla bha na ka tien ka jong U Blei la ong ba ka tien ka jong U Blei udon unong ya thu lupa u ba kerteng Elisha udon hapo jong u ki khon jo ki nong ya thu lupa ki ba u hikai ti lo ong ba ka ha ka wei ka sngi kini ki khon ki nong ya thu lupa ken
ki ong yu Elisha. Ki ong yang in lit pom ding. Bangin snano ya ka jaka shongsa ka ba kam he. Namar bangila ya bun kan dia ka jaka ka bangisa kam nyam shu ingi. Tiu Elisha ha kata kapor usha iki bakin let chata. Henry uwe na pedeng jong kita ki kun nong itu lupa ong yu Elisha. Ya let lang lem bat ngi. U Elisha ru u klem kernga ye ru Henry utre ban len ban bur ringkat bakita ki kena sha Jordan. Tilo ong kat ba kidang yad hangta kita poya kata jaka kila sedang ken ban wat ban pom kita ki dieng ya ka ban shna ya kata ka jaka ka bakin yishong kenya sa. Henry kensan lo ong uwe na pedeng kita ukum bakalano bat usdi ubah upom kita udieng lo ong ulan na kakti ke jong u bat uhab syapo marsen hab syapo usdi pitip hi namar ulong kham khia ungam syapo yo shu yu tau sdi dia kata kapor uta ubre ule kumno ban yo pan upai shau Elisha bat ong yo Elisha wow kuken rat usdi ubanga syapan siben ulangam syapo Elisha marsen yo asngau ya kata uklem dom uklem ki bitar Henry ukli yo Syai uhab utau sedia. Uta usamla ula pen igen ya kata jaka ka bahab utau sedia. Bat ndah ba u Elisha upedang ta ushim ya ka sajisin da weipat usedia. Upam ya udieng bat ukawang ha kata ka jaka ka ba upen hab utau sedia. Bat ka basngau pelabha ko hebbarin ban snap ya ka jing yutu nak tien ka jong U Blei ka longba. Marsen bread ya uta udieng hakata ka jaka ka bahap usdi la ong ba uta usdi ubadan syapo jong uper shalor bat hakata ka por la ong ba Elisha ula ong yu tau samla kner ya laki kti tu simpan ya usdi syami sngo pelande ka ktin ka jong U Blei ke thu ingi ki ba ting ting ni sngo bang yimla ban ngen kabamla ban long Henry ka dega jing shisha pat nakakatien ka jong U Blei namal bakatien ka jong U Blei hi kam juthok kakatien ka jong U Blei ka long ka syarang ka ban ai lenti bat ban pini lenti yangi ti hatling ba ka ni ka jingja ka ka ba kum ki khun khana ki barin bat kum jo ru ki balasan ka ka bangila ban yo jing hikai ling ba ka ni ka jingja namar manla kawai pakawai ke jingja ka tien U Blei ken ka ayangi shibon bah ki jing hikai ladangi sngam ladangi pledging mon bat lada ngi kerpat U Blei bo un penshayangi tie ka banga kwa ban ong pi ka ni ka por kalong ka ni ngasupin kan mau pi lang baro ki hep ki barin bangi long ki jing thau ke ba kerpang bat ke ba itanat tam ki jong U Blei uthau yangi uthau da ke jing iet yangi bat ubu hapo jongi ki jing long ka ba itan nat ba bat ka wei ka ba U Blei ubu yangi ken ka long bangyen num ne hajo ngin he ngin san ngin kieu shaprang ha ke jing long ji im jongi ngan ai nuk sa ya pi ba le si la da menta usnem pi don kandai snem la shem snem pi tharai pin don sa kandai snem dei nem la shem snem pin poi shipo snem hadien khatwei snem dei ngin don ka jing kala ka snem go jongi dei tang ya pi wat yangi ru ki bla khamsan Henry ka jing kala kan num long tang ha ka snem Henry ka jing kala kan wan ha ka jing long go jongi kan wan ha ka met go jongi kan wan ha ki jing mot jing berkhat jongi but dei tang kumta Henry ngin ya kendo ru shibon ki jing shibon ki jing ngosi shibon ki jing penshoi badru ngila ru ban ya kendo shibon ki bala ban penjngai ru yang ina U Blei kata ka dei ki jing long ki jing im ka jongi dei tang ma phi ba ro ngi hapan mat kumta ngi hapan mat i kata ka jing kala ngin he ngin san ha ki liang baro la ka long shaka babha la ni shaka basnio
Tang ba U Blei kwa ken yangi bangin san syak e ba sneu. Pikan mau ne men ne utu u ki khon ki jong nei thulupa ki ong yo Elisha ya lembat ngi ka jing hi kai ka bangila ban yo lingba ka tu ka jing ja ka long ba nga bat phiru man la bangi khe man la ka stem ha bangi khe wat ju hon man su khe kum tu an ya ban yeng ban di sha ban trei em ni dein man sin khe shi ken tien la biang ngin ong U Blei ku pa aku Blei ku pa tu ya lembat ngi na man ngi num tip ti ka e ga banja ngi num tip ti ka e ga bangin ya kendu ngi num tip ti ki jing pen shoi ki ba kum no ngi ya kendu ka jing im jongi ha ka shi sngi nai ong ya ka ars ngi lai sngi em ha ka shi sngi ti khnang bangin lai na kita ki e ki ba sneu ngin kan mau ban khot kar pat U Blei aku Blei tu ya lembat ngi but sa shi sien anda ba le si ha ka jing long khna ka jongi dang step ngila khie ngila dwai ngila ken mau ya U Blei deinem henry kadon kapor tang shiteng sngi ngila kum le pat ki kam ki ba sneu ngi kum thok ngi kum shukor ngi kum le ki kam ki ba pen sngo si ya kiwei teng don kapor ngi sha sho baro nei ngi sha sho ngi sha mai but don ki khna ki ju ong men toy yu ndala dwai men step ru haba shiteng sngi la ne jan met la kum le ka jo shi ka jo dai nem ngi kom bakala shi ngi kom bakala henry ken mau ka wei ka ba na ka jing thu khana men ne ki tu khna ken tu samla men ne hadien ba us de u hap ken chapo u khlam sngam u khlam hiar no na u ding u khlam phet chanu henry ka e ka ba u le u ya thu ya Elisha u khot kar pan ba u Elisha un yarap ya u ti hang ta ken nga bat phiru anda bangi shem ka no ka bakala ngi shem ka no ka jing bambiang ngi shem ka no ka jing le ka ba pen small si ya U Blei shi ken tien ngin dwai U Blei aku Blei to map no yangi map iki jing bakala ke jongi ngi kwa te ngi ru ngi kwa bangin long ki khna ki betip sngi ngi kwa ban long ki gijat sngi ki jong me ngi kwa ban long ki jing ubi ki jong me yarap yangi bat nga kwa ban thu e phi bak tien ka jong U Blei ke don shibon ba ki kular ki ba song tan nan ba ka tien ka jong U Blei ko ong ba U Blei un long lembat ngi unnum e no yangi bat sakawe ka tien ka jong U Blei ko ong ba no ba khot kar pan ya U Blei ukpa U Blei un snap na beneng bat un don ringkat bat uta tinga bat phiru ladangi sngo thu bangi la bakala ngim dei ban shu snam ndei ngi ban pan map na U Blei ba un map yangi ba un klen no ikjing bakala ki jongi namar kata mdei mo bang ong manga ndei ka tien ka jong U Blei ko ong ada un no ba pan map u ba kloi ban penret ya la di U Blei un klen bat un map lut ya baro ki jing bakala tang ba mdei ken ba phin shu bakla shi bakla sapan mam mdei kumta henry pidei ken ban prishang kat bala ban im ka ji im ka babha bat haba ngi bakala pan ngi di ban leng ban phai sha ukpa lingba ka jingdwai ka di ka lan ya ka bangin la ban ya kren ban ya selok bat U Blei ukpa minne ka tu ka jingya thu na ka tien ka jong U Blei ken lo ong ba onda habau tu sdi u hap shapo ken wili shau klam ong khele ngam shapo le se u sdi klam ong kumta denem ndrei ke e ka bau le u shim do tu dieng ban kawang hang tu hasla ti le se sngo komba kabam la te ban long mla ban long batang do dieng un mi u sdi shajrong henry kata ka ja balai ki kam thla ki ba U Blei u le lingba U Elisha ti kan no krau U Blei jongi ba krau hado kata ka tien ka jong U Blei ko ong te om don ka bam la ban long khamat U Blei ba ro ka long ka bala suda ti ka e ka ba nga bat phiru ting ha ka jing long briu ngi sngo kom ba U Blei unum map shu yangi mo laki long ki ba rent ni ki ba khamsan langi le ya ka nu ka kam ka ba
kaba pensong si yaki para brio kaba pensong si U Blei ukpa ngisngau ba mdan shu te kalan namar hak ta kapor ujuan bahau soitan ban penrem yangi ban ong yangi mlong shu ban dwai la tu kat tu dang dwai la tu kat tu dang thok la tu kat tu dang puli tin ka jong Blei lani jing pensoi ki babon mo kila ban ong mela le kat tu ka kam henrei medang nut ban dwai khaman jong Blei kita hidei ki jing penrem mo habarin pikan mau bai kata ada kawan kum kata ka jing sngau ngide ban kentat ya kata syarun namar ngide ban ken mau U Blei udon lembat ngi U Blei kular ban ngap ya ki jing khot karpat ki jongi U Blei kloi ban map yangi pat sakawai U Blei jongi ulong ubala ban map ban le ki kampla un pen thamai biang yangi namar kumbang ong menne ki khun ki khna ki barit u Jisu kwa yangi ban long ki kijat sngi lani ki jing ubi te U Blei kwa yangi kumta na kata kadaw kanu ka jing long ka bat sniu ka jongi U Blei ula ban pin thamai pan bat ka benta ka ba khadu ka bangala ban ong in yo ka jing kai lingba ka tu ka jing thu khana men ne ken chapang ki khun ki dong thu lupa ringkat ban Elisha ka long ka benta ka ba khadu kata ka dei bau Elisha ban pin mi us die U bret dau dieng lingbau tau dieng us die U per chalor U Blei jongiru ule ki jo ki kampela kwa yangi bangin sa hakatu ka jinglong ka basnio kwa yangi bangin jano ha ki jing pinshoi ki jong sultan kwa yangi bangin long kita ki bre ki ba em ha ka jingdum ula thau karpang te yangi ngala ong ye phina du basdang bangi long ki jing thau ki ba kordor bat ki ba itana tam ki jong U Blei kwa ban pin wan dor biang yangi sa sien ke ei ka ba U Blei klam bret u dieng henry U Blei U pha da U khon ba marwei jong U Jisu Christ ba un pen un sei pat yangi na kita ki jinglong ki ba snio na kita ki jinglong ki ba long persha ya ka mon ka jong U Blei ti ka ei ka ba U Blei kwa ya nga bat ya phi ka long bangin shu phai shu Jisu Christ U Jisu U long U paralok ba jan jongi ladangi kemen ladangi sngosi ladangi pang laningi shitam laningi ngidon ngi syam shibon ba ki jing kendu ka jing jongi namar ngo ong nginum ne hajo ngin ya kendu shibon ki kamot hap pedeng kanu ka jing ya kendu ka jing ka jongi ken mau ba U Jisu Christ ude unong pelan ba U paralok ba jan jongi ke ka banga kwa ban ong phi ha ka ni kapor kalong ba U Jisu Christ ken U kloi bha ban yarap yangi namaru iet bha yangi U kwa yangi bangin long ki paralok ki bajan ki jong U bat ka tien ka jong U Blei hi ka pen scam yangi ban ong baladangi mat ka nu ka jing ladangi kwa ka ka jing ka jong hi ka ba bha ken ngin pan ya ki baro ha kerteng U Jisu Christ ngin yo pediang yo le sie pi ong mau Jisu dan hajan ngim yo i yo henry kan mau Jisu udan hajan jongi wat klen ma U Blei un ya lembat ngi U Blei usngap habangi khot karpad yo U Blei un map ladangi wan hajan jong da ka mensem ka ba sngorin but U Blei ula ban le ye shibon ki ba pla ki kam ha ka jing jongi but rukumjo ladangi pan ye ki baro ha ka kerteng ka jong Jisu ngin yo pediang tieling ba kita ki ki jingja na ka tien ka jong U Blei ki bangla pensngo ye phi na ka testament ka barim na ka kitab jong ki sim ka lonong ka ba nrio ka dkhot ka ba ningkong hadu ka ba nyo bat kum joro na ki kular ki ba scam ki ba ngaya thu ye phi na ka tien ka jong U Blei ke ka banga kwa ban ong ye phi ki hep khna ki barin bat kum joro iki balasan bat kum joro ya ngahi ka ba yeng hakani ka por pangim dei ban klen baki kular ki jong U Blei ki long ki ba scam ngin phai shu haki por baro jong ka jing ka jongi la ka nu ka benta jong ka jing ka jongi ngim dei ban klen namar ba U Blei u kwa yangi
bangin long ki kyrkhu bat ru ki lat kyrkhu ya kiwei langi don hayeng lani ha skul lani ha ki jaka trikam ki jongi lani ha kanu jaka baling ong kumta namar badon ki khna hadien ba kimyo shu ban kiyo ka yeng mani ken kisngo komba U Blei dan kam shu ban ya dei ba U Blei namar don na pedeng ki khna ki bala klet ru wat ban duai lani bat ban ruai ki jing ruai ya ro U Blei Henry kan mau wala da ngim yo shu ikalat ban wat ban kiyo ka yeng ka jong U Blei Henry ngi di ban kan mau ba U Blei don ringkat bat ngi bat da kwa yengi bangin long ki jing ubi ki jong u bangin long ki jat sngi ki jong u bat bangin long ru ki lat kyrkhu naka benta kerteng ke jong u naka benta kerteng ke jong u amen Ngapen pau ke jing sngongu ya imes pahailen Makdoh iblawan ra ya ke ka kubor ke bakrau hakani ke step ling ba jongi heberet nganget pila shashkor bha ya ke jingkran ke jong ikren shaphang kita ki jingkular jong U Blei nganget pila yo sngo shaphang ke tu ke jingit hu khana ke pama ila kren kita ki jingkular ki jong U Blei ki long ki bas kem bat ki bahoot bat amen mes pahailen Makdoh ni pen pau ke jing sngongu na ka liang jo ke jeseng khna ya phi ya ke jing long lakloi ke jong phi bat tu U Blei un don lem don ringkat bat phi un nang kyrkhu ya phi na ka wei ke sngi sha ka wei ke sngi un aru ya phi ya ka met ka phat ka bakot ka bakhia kham tam ba phi nang la ban shakri ya u kat banang mi ki sngi ha ka jing em ka jong phi Ngapen pau ru ke jing sngongu ya i nong yelam jing ruai i Mr. Brooklinius Donmon but ya i organist i Mr. Dameshwa lalu tu U Blei undon lem don ringkat bat phi unang kyrkhu ru i ke jing em ke jong phi ba phi nang la ban shakri U Blei kat benang mi ki sngi ha ka jing em ke jong phi Heberet mentangi la poi sha ka benta ka bangin yo ban lom no ki jing aingu tinga kerpat ya phi phin sngewbha ban lom ki jing aingu bat bu ki jing aingu shi jaka khnang bangin yo ban pen kentang tongine duai kan atrai U Blei bu khpa jongi ba beneng ngi wanra atrai ba ye ya kini ki jing ai ki jongi kom ki hep ki beren isn A Blei ban pen khut ban pen kentang ban kyrkhu ru ya ki khnang bangila ban pendan kam na ka benta ka kerteng ka jong me bakum ka jeseng khna ngila ban penyaru ya ka lama ka gospel ka jong me om tang hakani ka jaka henry haki wei pat ki jaka atrai ba ye ki bam pat shimla i thu ka kerteng ka jong me kyrkhu atrai ba ye ya ki sngo ru ku pa ya ki jing duai ki jing kerpat ki jongi ki shakri ki barit bat ki batalat kini baro ngi pan hakar teng Jesus Christ nong pen im jongi amen Heberet ngila poi ru shaka benta ban penuai no ya kani ka jing shakri ka jongi ha kani ka step ngin penuai no da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba riu po riu na ka kot jing ruai khinna But hadian kata nga kerpat ya i Mr. B1 yang i balong ru i khot committee balang jong ka balang Presbyterian Mawroh ba in sngewbha ban pelat yangi da ki jing kyrkhu penwai. Panganten shan kum jat sngewbha pernah man lakas ngi klem jing leran lahadum ni hasya kum jat sngi Jisu bangan yolong bapernai kum jat smi ngan long kik jat smi jong u Jisu bangan nang hit ya baroklem tingkai Kamper la ngalong ibabit
jing sup hangi on a kum kjat sngi Jisu wabangan yolong Bapernai kum kjat sngi Ngan long kik kjat sngi jong Duai ba Jisu on yarap Ban jing baku Gerteng jong ubangan ya lap Namar jinggi blatu Kum kjat sngi Jisu wabangan yolong Bapernai kum kjat sngi Ngan long kik kjat sngi jong Ngan long kik kjat sngi Jisu Nong bu jong ngan long Silen tersakri tang ya Abneng ngan yo bancho Kum kjat sngi Jisu wabangan yolong Bapernai kum kjat sngi Ngan long kik kjat sngi jong Tungini wai hak boy no jong kene kejing syakri kejung yeme U Blei ngida dwai tu men de kyrkhu ya ke benta baro ya ke bang leyok ban pendap bagan da long sisa ke buram ke jong ma bat kejing kyrkhu langengi iwei baro pelaj lu ingi hakene ke pod kejing kyrkhu ke beken sai tam ke jong ma atu do ai ru kejing ai kejung Yesus Kristus U Trai kejing iba kejung Blei kupan bom cukot lem ke selok bathiang ba penchat bo kejung men sim khot kini kejing kyrkhu jong U Blei kin song sa sung dap kerhai rengkat bagi khon hab ki barit ki jongi hakene ka balang hoi bat ki wei padro ki hab khna ki badan hakene ka ri pasat lak pathai ki be ye ban syakri yame nadu menta sud kata ki bom jukut ro amen